ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kaseng Henyo Trap Youth Council Laimer Unit ha ka khat santrik urumpang arjar arpuway kalahir khenra yaki nong bella bar jilla ki batrai belas ngi hakasnong hanonglum lengka ka bahap ha Laimer opershilong kani ki jing khenra jonggani kaseng kalong bantip lakini ki nong bella bar jilla ki bawan trai bella hakani kasnong ki daini em ki badonni ki kot kisla ki babiang Nagaliang jong kaseng kalapan paru ika jing sngokya halor ka jing aikam jong ki kontraktor khasi ya ki breu ki banabar jong ka jilla wat hapdeng ka jing hiran ka yok kam yok jam jong ki trai muluk hapo ka jilla la jong Nagaliang jong kaseng kala kenturu ya ki kontraktor khasi baki day ban khot belas ngishwa daginong trai bela trai muluk hakikam bakila hagani kasngi kaseng kala pensange shisendon ya kini ki barjela ki batrai bela klem ki kot kisla ki babiang badha ka jo kapor kaseng kala penrem jorru ya ka jingbum kit khia jong ki bor senchar snong ki bala ailat ya ki barjela ban wan bela hapo kani kasnong klem dapan ya ki kot kisla ki babiang ढाल दिया ना कुछ नहीं अभी तो मिलेगा तो कहाँ से आया Ngasngo ban peramjur yaki rangbak snong bedepek ya kini ke area ya kini ke thain ke jongi ba klisa snubha ya kini ki briok banabar ba klamdon ki kot kisla ki ma penbiang kot kisla regi yo ban wan tre tik ha kini ka area ke jongi isngau ba kalong ke ke bas ngau khia du kata kata mar ba nadu ki por ba menchwa mulung sustam la dubong ya kini kenten ba kan sapoi ka por bangi salong ginong tong jonor jongno Tidai hakum kini ki benta bangi kela ki nong tong jonor jongno bawat yaki kam ki ba ngila bangi ki khasiru henrei ubar jela wan kini lut ya ka jakpo ke jongi ke ba idai bantrei hi dala de ngin pej menta habi dai bat ki ki hat habi dai khai ka kapteng ru la syak ni lut ni ki trai muluk jongi te sakan o sngi bat sakat no por bangi nang sya shushu ban Camat hakini ki barjala habidai bat ki kam ki jam habidai bat ki khai pateng banga krem ne kam tamba nyaki gani ka LP ru dei halor gani ka nongrem ba nyu i ka jing serkhei bat ka ap ka jingma ka bakraw namata kari ba jaj ban reu jongi telada nyim kedit ban reu bat nyim kedit thia no kat badang biang kapor kan sapoi kapor sia bangi sedei tang kita kinong tong jongno re jongno te habidai ru bat ka sarkar na kapor sia kapor Ileki na bata ka LP ban pendunai kini dekar pendunai kini barjala ban wan tur ka tlep kini ka bri unyo trap henrei na kaliang sarkar kai le kat bala bandum ai kata ka LP kadon ka daw silendat ba kini ki kamai spa lada wan kini barjala mat ki kamai spa hakni ka suki ke jongki ke bakidon ki penbe jo pajba na kapor sa kapor ki penbe bangin train na bata pajba henrei ki nyon yo pajba na kapor sa kapor larang ipej hakajing yakhi jong kani ka GAC ro Kaladai ka wei ka issue ka bakraw namata pasya nyon yang iki pajba te sakon tam ki pajba kim skothu na kapor skapor iladai ban skothu ban kendit ban riau ba kinom mi khmat ru ni hab ban skothu nang ni sekpat ban jit u tau breu ban mi khmat hakte po assembly dei shu u tau breu ba shushong tang ka shuki ba shukamai spa iladai hangte henrei ngin jit u tau breu kan uban tray namata ka bha ka miat jong ajaj ban riau ban tray
namata kari berkejat benriu ban kejat benriu pengin sa jak kelab hakui kesngi kibar jelah ni gidon risi nriu ngut bob klem kot klem slah adu nyungut mah nyungut klem kot klem slah kita kalian jongi ngila phalum yang la sai la dala like kalenti la like kali ni phalik noi ki in bisa su bakin tre wala da ki don ki kot slar ngi sngu ban peremjur mar na ki try muluk jongi bakin ailat ikini kibar jela ban kin tre hang ni mar ka kam ka bala hi ukasi dai dalile ru ngim kwa ba kin wan ki bar jela ban tre ban kni ek jak po jong ki try muluk jongi hakani ka bri nyok trep